Shubor nakaslem jong unong san hima. Kaling Swin Spice Jet kabatmu banhyar ha Umroy Airport kabadan yu number SEJ Arsau Saupra kalahyar kerki akakat Ling Swin jong kalok priya Gopinath Bodoloi International kabadan ha Guwahati ha kasngit hok ding namar ka jingsha berngam badan ubam. Ketika Ling Swin Spice Jet kabadang wan na Delhi Shillong kalahyar suk ha Guwahati bat barok kinong let jinglet kim syam na mensau AA ong katanat Ling Swin. Katanat penyait Ling Swin kala pentip baga jing toket kadang yat halor kani bat kan ajing tip halor ka jing sedang terai kambiang jong ka Ling Swin. Kani ka jing ja kala wanja hadian badangshan kadon ka jing berngam bu bom haki Ling Swin ki batmu ban penting yaki company Ling Swin jong kari India. Palat ar pesan tali ki Ling Swin kila syak berngam haki ni khandiat sengi baladap kabalawan ra yaki jing thot ka bajur bat ka jing yaki nonglet nangwan ki balet da ka Ling Swin. Ka jing mi jong kini ka jing berngam pan bathai bom kalawan ra ka jing bom shingan jong ki Ling Swin bat ka jing kata kabala ban mi na ka yok ka kot hakakar khana Ling Swin. Kum kani ka jing ja kala jaru hakini ki khandiat sengi baladap bakawe ka Ling Swin jong ka Vistara Airlines UK pra ar khandai kabadang wan na Delhi sha Hyderabad kala hab ban hiar kerki hakat Ling Swin Jaipur hadian ba uwei ubriyo ubasyong hakani ka Ling Swin ulangat haka jing sha penting.